Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Keseng Hinyodrep Youth Development Council hapok kejingalam jung President Bawar Ai Sokton kalalit ya kendo ya ke Director General of Police ban penpau kejing Snokya hadirin bakalayo jingtip bagi khar Bangladesh kila jelai palat halat rambai so kilo barhagi bentau jang kasor Shillong ru hadirin bakalami kejing akan dahi kendiat belalait hakari Bangladesh. Kadi keseng kala ai deka jingtho syaka DGP ban kerpat bakan hukum ikirang masnong bagi lum jingtip ha syapang ginong syongwai hagi shnong jongki ban hukum bagi trayeng bagi deban pan kot pansla na ginong syongwai jongki bat ban pentikna bagi nu-ginu gibuan rung tu hangni kidi ban syap pejitom kat kumkaan. Kadi keseng lapan pauru gajing Snokya hadir melami gajing berngam jigi kenhu na Bangladesh ban kolonia ka Assam Tripura bat Kolkata dah bakam bagi degi jaka jongki bat kini gebuk jingma ya kini gajela ladadon ki khar Bangladesh kibadan jinga day bat kilek no kibuyo berwandrung hakani gajela. Ya, Director General of Police Jogja State Meghalaya. Hak bidai bat ka jing Snokya jong seng hak jing ya huri-hura hati hapo ri Bangladesh. Bat play ya khabar ko per ba ri Bangladesh khantam gitu ki sipai gi bla song that jong ri Bangladesh. Ki ong ba hakno ko por ki la ban hiat ma ya ri dia. Ti ha bagi ong ba ki la ban hiat ma ya ri India kata kamut kene gejela jumi kadai part and parcel jong ri India. Ya baklong kunta le si hakno ko por ki har bangla nang thi gila ban ban hertma ya kene ke jela jumi ti ka balong ka we ka kam ka ba khya bhana buta ka sok sup chung san jung ni jela jumi ti na kata kata haka ni ka singi ka bam ta singi ni la wan ban ye kundu ye Director General of Police Jogja State Meghalaya ban ni la pni ba ka don ke jingma ka ba khrau ba haba hadu mata nagliang jong ka Police Department bat nagaling jok sokar kim patla ban simkia ban pet bene ya kini ki illegal immigrants nane kini ki kharbangla ki bal asuwan runtu sini spot jela jungi bat kila wan haisnong ni spot jela jungi klem dadon kanu ka kabayat lemba ka kundon an sokar tingla ekren bat ka DGP ngi omba kala dei ka por ka ba nagaling jok police department ki haban le no ya ka random checking ban kem no ikni khar Bangladeshi ki badon hani po state jungi ban be no sunani ki support di jungi support Bangladesh te hak bide ba kani ngila ongru ba ni pengkemaru i DGP ba last time ngila ong ba ki don ki bri support bodar ki ba yala ban smuggle lene ban pendung tu i khar Bangladesh ni ba kata la proof la ban penyisya nomor ba la don ki bla syak bru ki ba pendung tu i khar Bangladesh matabat ni kren ni DGP ni ong ba ki don be kat tu kat ni ngut ki khar Bangla ki bayar don jingnya dai bat ki thi ki terrorist organization ki badon nang thina pok Bangla te kane ka bu ka jingma ka bakhra bha ya ka jai pdi jungi ba lada ka poi shisha ka ta ka por ka bo om ba hab ya hertma bat kari India bat kari Bangla kini ki khar Bangla ni ki badon jingnya dai ba ki terrorist nang thina pok ri Bangla kan ja ayu ya ka jai pdi ka jongi nak ta ka daw ni long ki briu kum ka jai pdi ngi long ki briu ki ba khuslai hak baidai ba ni mata ban ida karpan ya ka Department of Police Jogja State Meghalaya ba kidai ban le no marmar ya kane ka kam ban wat ikni ki khar Bangla ki ba chong bu hai shnong hangni klum ki kot isla ban be no ki nang ni na jela jungi sathi sport ri Bangladesh kenang bang yo ya ka sok sok chong sai ni kum ka seng nim nom la ban trai tamangi ka Police Department kam nom la ban trai tamka te ka ka bangi don kam man le kalong ba ya ka bamtahi PE ba ke kios kalong kuntu hapok Bangladesh kalong kuntu hapok Bangladesh ngim da kwak than kata ka huri hura hadu kata dai ke ga bangi don kam le kalong ba ngi don kam ban pun sutu ya ka jai penri jungi ka ba jada ya kini khar Bangla balasha le sngi ka jongma ka jingma kan po shaki bat ondala po shaki ka jingma ro kan po shangi te kata ka dai ka assurance ka bangi yo na i DGP mena ba tong nya trelang ngi ke information ka bang yo in ASI bat i nakaliang jong ka an pada in siam pada kat kum kajing kat kum bala pha ha ka constituent ni India kun te king tiar pila i pipe ya ka kios ka jing ya huri hura hang thi hapo Bangladesh mita bat hang thi hapo Bangladesh pin i ba kini ki Islamist
fundamentalist bagi khot mak Islamist fundamentalist mata ki keren kumno pe apa social media pe haki news kini i baro bagi te fundamentalist nak tai kila persang bat ki keren ru dak basai ba part jung north east state of India dari baik ke Bandung baik ke part juga Bangladesh bat kini gidegi Islamist fundamentalist na Bangladesh gidegi teroris ki banang penbun susu ya gibri jungki ban wan rung tu sini kenang ba hakwi kesngi on la je katma kim don kam ban wan nang tei handrai tang gibla don hang ni rung imla su ban ya da ya kejak bri ju ida bahok ngimla ban yo ya jingkhen kum ba haduk katno handrai pej ya ke history jong ka jingbun brio ane hapo jela ji atu bi iba bi la ban mutlur ba kini ki khar muslim ki badon hang ni hapo jela jungi hakisnem ki ba menchua kidon tang khendiat ngot mentape sulai PKMP hakini ki yu hagasngi thoding baki long ya ka jing ya seng jungi ka jing ya dua jungi jing thoding pinsi ikat nu ka jingbun brio ka jongki bakini ki jingbun brio ka jongki ka pensai kedar bakini gide ki mender ki bawan na bari ban wan ban bu haishnong ni po shnong jungi ka ban wan ra ya ka jing et makhram nam na ka menta la chai la shisngi mak be dai barka di bakaja brio I katkum ka information ka bangi yok ni kidan sompat ngimnom nyaw kertek mah sompat hapo janti health kaba almost kinong tray labun ki ni khar muslim kinai some pockets iwai artli ijaka ibadon hapo shlong ru kilabun ma kini ki khar muslim kiba kawai ka yeng ka basikamra ki sa dak san apumot ini khar muslim te kita gidi jaka ki ba ngi la tep da ka basai ndai ngim kwa ban pa huni nomor ba da se yo ka don ke jing ta pat gi tu gi nong chong snong ki ba de ki trai jaka tu ndai nakaliang jong police department kan le hi ga e kam dai tang ka jing kwa jong ki thi khar bangla ban wan nang the sini ndai ga dai ru ka daw ba ka ba ki briu jong gi ba don ne po jela kim sngu nomor balai ki kwa ban yo nong bela hak batap dor ki kwaru ban asong yang wai ya kita ki khar bangla hang te nomor ba kita gila bersiu ya kedor ke baram hendrai mata ke bayi om i golong ba kamram jong ke police department ke kamram jungi kum seng palang kadai ban pensutu i beri jungi ba ho ngidon kam yo ya ki nong tre ki baduna kador ngidon kam hiru ban la ban ai wai gi ngi sem jungi ring hak ban perkhat ha we ke bentapat ka ong ba le se yo gini gide ki terus ki bawan sini ban bu hasnong ban kamai ya kaspa ka phonong ni bat hakwi ga sngi andla dai ka por bang to ka tu ki sei da suloi ki siap ban yakni hi ba ai belai ki bat igini ki ba ai wai ki te kata ka dai ka bu ya ga jima ka ba kra ba hakwi dai ba ja ri ju te ngila ikut bat i DGP menaru bang oba ladang ilek mangi ban kendang ini khar bangla kan sami ka law and order situation kan sami ka huri hurang tu tingina kaliang jong seng kaba perkhat ya ka bahar miat ngim kwa ban mi kanu gajik huri huraru rengin persang banyak suada galanti ke bahar te ha ka tayo ka baar jong bena Januari in sapne ya ka awareness program hang te hapo kleriat ngin sedang nang te hapo kleriat ban pensutu yang pa katno kadon ka jingma ka bakraw nam ta ka jai pandri jungi habangi alat e khar bangla bakin ban pu ha snong hang ne po chaka jungi